Menhaka Katkandai Tarik Benta Ubenai February ke United Christian Forum kala pelong ya ke Iakhih bejarjar namar ke Jingshah lek ben ki Khristan hapok ri India kala ki state ki riushit niam Hindu bunsien ki juga nak ben ya ki beriu ki bakala Khristan tang banyo ukhau shiberni la kena ro bagi Khristan ki pen kala niam jubor ya ki wei bar kene kala pelong ya ki to ki riushit niam batrang senam ben lej bom lej shot ya ki Khristan ben rung jubor ki ying mane kat bai ki dang penlong jing sing rengkat bat ke shot kadat bat pen pai pen prai ya ki ying mane kene kedai ki Iakhih jaijai ha ka ba ki Khristan ki ba ya lom lang shi jaka ki la pelong ya ki jing duai rengkat bat ki pelakat ki bala tho sange ya ki jing le ben ya ki Khristan tungin duai kerpang na ka benta ki para Khristan ki bahab ben yai leng ba ki ne ki Jingshah pen shitam ben bat ru ngin duai ba ublei un bo ru ya ka men sim sngeulem hai ki nong sensha na Delhi kum juro mangi ki Khristan tungin duai la dia ba ublei unyarap yangi bangin jiet da ki beriu ki ban shampang ki ban non bat ki ban la ban yada ya ka hok jangi ki ripai ngin jiet da ki beriu ki babiang ka pule putih nang ba kin tham sngo thu ro ya ki an ki kanon ha kari jangi nang ba kin la ban ya saj bat ban yada ya ka hok jangi ngi dai ru ban kan mau ya ka ne ka wei ban ngim dai ban vot da ka jing shong shit tang na ka dau bang yo ban le sngo bha tang ha ki khindiat sngi handrein perkhat ya ke jingbit jingbiang jong ka pateng jongi menta badru ke jingshan na ka benta ka lawei ki khun ki ti jong ka ri khasi Thank you so much for coming.